Kajingbam don ki Jakarta Examen Common University Eligibility Test CUET undergraduate hapo ke jela kalalong ke wei na ki mat ka blakta shibun ya ki samla ki badan jing tmu ban petangi ke jing pulie hadin bagi la pendap ya ka Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC ban na ka por se ka por la yo sngo ya ke jing ot jing nam jongki namar ke jing hap ban let chaki wei pat ki jela ban tho ya ke ni ke examen ka bala long kum ke jing do nong ka ba crowd na ka banta jongki Watlana kaliang jo menteri rangba ka Jelau Konrad Kesang ma dang hakini ki khniat sngi ki bladap ulalej ban ya kendo yo Dharmendra Pradhan u menteri ke sarkar India u badai pet ya katanat education bandawa bagi senta yale examen CUET kidai bandan hapo kani ke jela lani annai penlong ya kani ke examen mentau snam tat hadu banda biang ki jaka yale examen na kaliang uba Arden Mela Basayomaj u president ka Voice of the People Party VPP ulapen pau ba ka nebro kadai ke jingbam simkhia ke sarkar jela ya ka puli puthi habakran sekilat pathai khubor ha kanok phai sngi jong khat ar tare ujemmang araja arpusan uba Arden Mela Basayomaj ulaong bakalong ka basngosi bakane ka jingja kamdei syuk ka padang sujia menta hendrei ka bala jia menta la laisin bat ka bala khata bha ya ki samla puli Ulaong baka sarkar kamle ya kanu ka kam bagi samla kin lat na gijing hendrai ka apan ban hadu bandawan gijing bat kin saya kren pat benram bagi dei bandan ki center hapo ka jela khnang bagi samla puli kin la ban yo lat ban yale ya kani ka examen CUET kalong ki basong si mo ba kani kam dei bakarang jarang sisen kani di haruk sen ka balai ka ba ki khna ki haban mat kani ka jingja ka bakum kani But fi song thok don ka jing ta ka bakrawi ki khna nganai nuk sai fi ki don ki khna nong kandong ki bam ju shong kali jingai kin shong kali tang nani po goti ru la kin khle ne te kan kta rege ki ba pau ko bakalong ka pili ba ka sarkar jungi hi kam le ye kanu ka kam ka ba ki samla jungi kin lat na kali ki jinge ki ap hadu bandala wan kata ka jinge kimlong proactive mo kom ka sarkar ndri ki long reactive Tela da kalami kini kejinge kin saya keren. Tenda kini kalau ada peta lupa ya kejing mujuk haju ki kena. Kalau don lupa katu kejing ting ki kena kejing ding bat kejing redman sim. Tenda kalian ka parti kejingi hi ngila keren bat mentara sniru. Na kalian ka women's wing kila lek bani kendo yo minister education ban ar kejing thok bat ba namar ba kamdei tamba kila lak ban yele ya ke center shabar. Ndrei kitu ki bamile ya ka CUET ki khna jungi ki bayo ban kelas ini hendrei kimyo apat ban tap admission shabar ada ki pas ki CUET tena tara hak ban perkhat ki dei ban don be ki center shane dei ban ala di ki khna jungi be ki nilai ki CUET khanang ba kitu ki balik puri shabar ki ban kam admission kanum khata ki don ki khna ki hak ban final tang namar ba ki claim pas ki CUET te ka don ka jing khata ka ba khrau bat ngasno ba ka sarkar hi ka listing kalau dia bersuatu bagani ke jinge kan mi kalau dia belong kanu ka solution ka dia belong permanent kan kam dia belong temporary mo la da menta ka snem kami ke jinge te le se nam ta ka snem kala amdon ka temporary arrangement ndai kam la belong nam ta ka lashim snem kila dia belong kila dia ben penkre lupa kila dia ben sutu lupa khna ba kanu ka jing wit kan man ha ka jing bu chupha ki khna pat kani ka kta bai ki khna ba ka kta ru ki kimi ki pa don ki kimi ki pa ki ben pisatang ka banle kelas Telar ki haban ni shabar kinum don show ke pisaban le kelas ki haban shim sedakaram don ki bio admission kaleng ko play le se West Bengal don sport Manipur ken haban sa ki tayo taman pendep ya kata ka test ke jungki tenga so ba ka sokar hi kala dei ban shim khia but kani ke jingja kam dei ban jashu la shim snap kata ka ga bangi community kidon shibon ki khna don ki ban kwa ban pendep tang ka 12 kidon ki khna ki bakwa ban le tang ya ka degree mo ka bachelor degree kidon ki bakwa ban nang kiu shushu trega soba ka policy jong ka sarkar ha ka bade pat kani ka education bade bikini ki exams ki prepare kadai ban ko tikana pi kadai ban ko tikana te kani ka pin iba ka sarkar ko bagalong hadu menta kam shim ya education ko ka priority kadai ka ta ka daw ba ka baplong ba ki semi kini ki jinge kimi kini ki kendrum ki kendam tingi kimi ilti ba ka sarkar kan perkhat nang ni syakmat khnam ba kan mi shu ki bakum kini ki jinge ba bala ban weng ya kita ki jinge ki bangi ya kendo pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye comment namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shet yaki Balai hi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya